Agajing lekai quarter final jong ka Duran Kom hapring ka Mumbai City kabadai ka klub India kabayo bani lekai ha ka AFC Champion League menta ka Samoy. Persya ka Mohun Bagan Super Giant kabadai ka Ladu jong ka ISL aka Samoy baladep. Aba pai syak ne jing lekai quarter final jong kini gi art lagi Kenhun Barat ba ka Mohun Bagan ka layo shwa ban penki ijar nengkong tangha ka minit ka bakhandai lengba ka penalti balakan jat daw Cummings. Henry ha minit ka ba Peupra ka Mumbai City ka layo ban tap ya ka gol penya khai lengba u Pereira Diaz. Batang hadin minit kata ha minit ka ba Lai Peu ka Mohun Bagan ka layo biang ban tap ya ka gol pentam lengba u Hugo. Bat ha ka kelamit ka Mohun Bagan ka layo biang ban tap ya ka gol ka ba Lai lengba u Anwar Ali ha minit ka ba Henry Peu Lai. Badai lama gini gilai gol ka Mohun Bagan kalala bat pelimnya ke Mumbai City dan laila ke way pada orang syaka semi final jong ke Duran Cup. Haga jingle kai Serie A pereng ka AC Milan Persya ka Torino. Haga ne jingle kai ka AC Milan kala job da saw la ke way haga bau Giroud ulayo ban tap gol haga ne jingle kai. Hagawai pat ka jingle kai hapring ka Juventus Persya ka Bologna. Haba pai syang ka jingle kai ka Bologna kala yo bat penki jar nengkong haga minit ka ba Peu saw lengba Ferguson. Badai lama ngare shigol ka Bologna kala tam dai welanat hadu bukot ka kala step. Bad haga kala minit kata haga minit ka ban Peu ka Juventus kala Seimadan yo Paul Pogba. Bad hadu ka minit ka ba Peu ka Juventus kala yo ban tap ya ka gol penya khai lengba Ulahovic. Badai lama ka shigol baro artli ki Kenhun ki khai hadu bukot ka jingle kai. Aga jingle kai Bundesliga ka Kenhun jong Harry Kane ka Bayern Munich Persya ka Augsburg. Aba pai syek ka jingle kai ka Bayern kala yo bat penki jar nengkong haga minit ka ba Lai Peu lengba ka gol jong ka Augsburg. Bad haga minit ka ba Sao Peu kala yo biang man tap ya ka gol ka ba lengba ka penalti balakan jat daw Harry Kane. Bad haga kelamit kata haga minit ka ban Peu kundai sa isin Harry Kane layo biang man tap ya ka gol ka ba ka jong bad ka balai nagbenta ka Bayern Munich. Bad day haga minit ka ba Henry ka Augsburg kala yo ban tap ya ka shigol ka jong ka haga ne ka jingle kai lengba Bejo. Hadu bukot ka jingle kai ka Bayern Munich kala job dan laila ka way. Haga jingle kai La Liga pereng ka Villarreal Persya ka Barcelona. Haga ne jingle kai ka Barcelona kala job salit da saula lai Persya ka Villarreal. Haga bau Lewandowski ulayo ban tap ka gol pen job haga minit ka banyau Peusan. Haga jingle kai Premier League pereng ka Sheffield United Persya ka Manchester City. Haba pai syek ne jingle kai ka Manchester City kala yo ka penalti. Pada ya ka penalti la kan jatuh Erling Haaland haga minit ka balai penyau. Henry Haaland la pensep ya ka penalti haga bau klemla ban penrong ya ka penalti. Bad hadu bukot ka kela step paro artli ki Kenhun kine klem yo tap gol. Badai haga kela minit kata ka minit ka ban Peu Lai ka Manchester City kala yo ban tap ya ka gol ka baningkong jongka lengba orang tap gol ba shirkai jongka u Erling Haaland. Henry haga minit ka ba Peusan ka Sheffield United kala yo ban tap ya ka gol penya khai lengba Jayden Bogle. Bada shwa ban kod ka jingle kai kata ka minit ka ba Kundai lengba Rodri ka Manchester City kala yo ban tap ya ka gol pentam. Badai lengba ka shigol jong Rodri la penlong ya ka Manchester City bakan job da la ka way haga ne jingle kai. Haga way par ka jingle kai hapeng ka Liverpool Persya ka Newcastle. Haba pai syek ne jingle kai ka Newcastle kala yo ban tap ya ka gol ka baningkong tang ha ka minit ka ba Peusan lengba Gardon. Henry haga minit ka ba Peupra ka Liverpool ka haba nilai kai tang ship Peungut hadin ba Virgil ubadai defender bakensa joka ulayo priang ya ka red card. Bad hadu bukot ka kela step ka Newcastle ka tam dai weilanat. Haga kela minit ka Liverpool ka badon tang ship Peungut kirang nilai kai kala yo ban tap ya ka gol penya khai haga minit ka ba Peway lengba Nunes. Bad ashwa ban kod ka jingle kai kata haga minit ka ba Kandai Peu plus lai ka Liverpool kala yo ban tap ya ka gol pen job. Bad saisin ia kan gol layo biang ban tap daw Nunes bad ia gol layrapen bo daw Mohamed Salah. Bad day lema kini ki gol la penlong ya ka Liverpool bakan khor ya ka nam job hakan ga jingle kai.